Banang pentikna ya kejing biang jong gi kot kisla jong gi barjela ki buan syong dukan ha keleng gi jeka ki bahap apok kejing pet jengkmi jong ka KHDC ki Pulit Enforcement jong ka KHDC Shillong ki lahiar hari boh district ban khandra ya dukan ha sornong po ya dukan ki basyong di jeng di da ki barjela ha gane ki khandra ya ki kot kisla ki bor pulit jong enforcement ki la rung syakut ki dukan bala syong da ki barjela ha sornong po ban kemi benia lagi tik bar jela ki don em mi ki kot gis lagi babiang haba giwan ban syong dukan ban kamai kentup ia ki dukan red bat ki dukan he la ban kedo bahag ne ki jinglek kenra ki Pulit Enforcement jong ka KHDC ia ki kot gis la jong ki bar jela ki basyong dukan lalap ya arteli ki dukan bar jela ki beri trai da ki te ki bar jela kim syam ladon ya ka trading license bat ia ki kot gis lagi babiang ban angaliang jong kita ki officer ke laipor hapo syitayo ba ki de bunwan mi sya office haslong ban ai ke jubab halor ke jingshong dukan claim ka trading license lem kumta kin hap ban khang no ya ki dukan jong ki दीदी 10 रुपया dorong है ini tadi ke kata jangan besar kata syukur kan ngelam betul ni kan ni Jur sebelum itu